Aila di kini kibriyo huni kini ka Sokar Asam bansna man pelong forest kini di kikun ki jung pin ai bam dai pin le kumno nak ta kalawe jung kikun sibu la ta kini ka klam ta kala selenlut brokai ta selenlut kila bu tang da ki jingthung di kini kibriyo ki basong ni kadon hang ni to kmat kendian ni ka snong jalut di kini ka snong di badang udah kumbalang hadu mentan kedai badang rep dang riang badang rep sirpi dang rep lum yang ini orang tala ada pilih kumne diperkat kumno kai kalau wajib kikun kiki bat nalor kata ni nang ni nasional nawa motumur kedai ke jaka ke ba kini baru kai kedai ke jaka rep jungi nadu mesyuakat hadu menta pailah di kini ru kadang hap ka nak iman nawa motumur jungi hap ka hima nawa hi baru nang ni sakmat nadu nang tena nasional jungi terter syadu sepolo kra syadu sepo gursuk sepo di parbil, sepo ranigit, sadu akolan. Hak jing sisa kat kum kikot selagi bengi kahap hak nuwa hak himanua motmor. Tak kalau ngajing sisa. Kat ba kajing keren kadangnya syakmat. Hapdang ka Sarkar Meghalaya bat Assam banya penbait pot hapdang ki artli ki jella. Kat ba ka Sarkar Assam hakini kisngi kalap ha ikibriu jong katanat klau ban leit pen khoj ban shna surok han nongwa mau tamur kabahap hapo Ribhoi district. Haka jingkran penbaik kaput hapdang kini ki artli ki jaka baka Sarkar Meghalaya ka kam baka don ka jingi ka japut ka nongwa mau tamur kadai ka bahnyo ka baka Sarkar Meghalaya ka ladeb ban budang katkum ka jingbu jingkhen ka Sarkar Meghalaya ka tei ka jaka nongwa mau tamur ka don ni ka jing ka ba Shispa life nyo point sanpaway square kilometer kabahap po ka Jirang constituency kane ka jingwan pen khoi ka tanat klau Assam ban shna surok kalawan na siliang kawa umor ka Joint Action Committee jongka Hima Soyong hadin balayo ka jing ujor na kasnong mau tamur haka arpo tarik unai wing arhajar arpway kalalet syakate ka jaka ban jurib ban lap ya ka jing shisha ban la ka dei shisha na baka Assam kalawan ban penkhoj ya ka klau hasiliang wa umor ban shna surok hakate ka jingle jurib harengkat kiri rangba kasnong mau tamur la shem baka dei ka jing shisha balawan penkhoj ya ka tei ka jaka de ki briu jongka jella Assam katkum usor darsnong uba useful lakme uloong bakate gajaka ka badan syasiliang kawa umor kadang dei hapo jong ka hima mau tamur bat kadai gajaka rep syasiliang jong utei ulum laong banakaliang jong ka snong kalaptha ikibriu jong ka Assam bakin sange shwa ya kate gajing trei uba Purning Star Shabong nong yalam ka JAC Hima Soyong uloong banakaliang jong ka JAC kan salitbu ka jing ujor ka Mardor ka Deputy Commissioner ka Ribhoi District baka day banle halor ka te ka jingwan kam jaka ka Assam Shapo Meghalaya ka jing tumu jong kani ka surok banywan pai hakani ka sni kadai lang baba ka Sarkar Assam ka Forest Department ka bala penkhoi ikani ka surok nadu nang tai na snong jalur ter kini ki snong ki badon ha kani ka jaka ne sa do sa po rani sa tai kimut ban penkhoi ikani surok tena kaliang jongi kum ka snong nila wan ban khmi tai ka wai ka tayo ka bala der nila lap sisiai kinong trai jong ka Sarkar Press ka Forest Department ka bala bu ikinong trai ne ban khoi kane ka surok kane ka klau sene te nila khang nila dawai ki ba kim dei ban le kumne namar kane ka jaka kadang hap ko ka snat man wa mutamur ka bahap ko ka Hima Soyong do ship te ki kala kren pen ingi to kesngi andre abangi layo ban ya kren sibun beti la penlut ya kapor kumba sikenta tam ban ya kren te mikiru kila sengthu te hadin bangi lawan kumneng lapsu ikinong trai tena kaliang jongi kum ka snong ikon pau kajing sengsi ka bakrau ka Forest Department ka wanle kumne ka jaka jongi ka bangi dang ham ban trai kikper kijongi kidon hakane ka jaka kikper tempau kijongi kidon hane sta siliang ding sengsi kan kum ka snong ba jon le kumne te ni
yok ban ya kren ki kumtong ila dawa persya ba kimdai ban penwit ya ke cakaryap ke jumi te ni dabu ke jingkerpat hikmat ke sukar ba kan shimlem ke jing ya kren ba kane ke sukar peras kepa kan yok ban le donbor ban tur donbor kumni hak jaka ke ba kadang hap apa ka migriahi ni nakaliang jong kesnang ni kwa ru ban bu ke jing kepat hikmat ka district council kemudian buram jungi bahkan ya keren bukan pai kan kami bah ya ke kendau ke siap lada ke district council hi kam kami ni kinong senang hang ni sentu bahkan ni ke jaka kan lai bai spo asam ni don ke jing snau si ke jing snau temang namarta ba na du kane ka road jong kane ka wa ni la snau ba kine ki kharas kin sange swa katto kane por ngin saya pun bai lam kumta kanam long ka babha bakin suwan thambor kumne de na kalyang jong aurung ba snong tang kumta khendian na kwa kalian ka join action committee yang masuk yang Iwan Banjurip sport inspection yang kacaka kabala klun no dak kabala persang mat perkut das ka asam mending ilawan sport nilai penting nilai kedeu nakalian ki nongkit kam jong asnong nilai penting yang to kacaka kaba ka sarkar asam kala lemba ka forest department ka perkut mending ilawan hantai mentap ngliyo ban slok ne ni tangkan ni kami sis ka clear kaba ni ku aban aj sarkar kamtam chal sunsil how laiterik berai bakar we hajar mentau sunam hajar we nagal yang ka joint action committee kun hajar masuk yang ilawan bu ka we ka datlan apo sunsil bakar de ban khut no de ban pendap no yang ka jing pen pej mi ka nangwa matumur ka kendum kadam matumur balai nga ong kumta namar banadu sunam hajar nai hadu mentaru nagal yang ka sunsil ka pale je ka jing ha chithi jong sunsil sari hima ka jing pan jing cabet kiwi ni sengutu bakar de tang taktik jong ka sunsil thì cái này cái chính lệ trong social là liên chung nhìn lại bản tiếng bản cái chính iPod trong như cái social kalau poi sẽ có cốt là thay cầm đầy sự cái poi yang như bằng cái cân sự yang cái dụng cái dụng bản cái social anh đây cái social cái này bản sim như cái chính cái clip na cái benda cái này cái senat himan nang wa cái social cái bên cái custodian trong cái kendau cái siap hak jaga ban pendek persa ya kendau cái siap hawan jaga ban pendek persa ya cái hima cái sima Henry ngi menta bakalai ka don penban kalong penban kum kan nong lilam ya kan ne mana wa palai kalong nong lilam namar ba ngi baki babun ba ki jaka sekitar kitan border ba asam kila bun baki layo le business daki dekar kila bun baki yo le business daki bomdai na kan ka hima mat babun ba ki bal layo ban le business la ti mau ti siap daki bomdai na kan ne ka jalam kalian bat lada kalong kum ne lada ka jingdon jong social hajaka berpendek persa ya kendeu siap kama banle kumta handai ke dangdu penpan ya kendeu siap dangdu penpan ya kata ka ya geriti ba kendeu siap jongi ni so ban ong ba ka jingdon jong social kalau penpan ka jingtim ya kajak bendu jongi kalau ka jingtim kajak bendu jongi na kata kadau sua bendir ke por ba kajak bendu kan ong bang jingdon kamsu ya social ka balau ka dongli dam ya kendeu siap ni kwa ya ka district council ni kwa ya hasil atau sosial ni kwa ya kini ki ya usiam bamanta ba ni kwa ru kini ki yam bar kumju ru ki MDC jong ka hasil atau sosial ki bamanta bi kini ber kendit ben no ban pendap no ya kan ka kam